Kanigiri ka All India Radio Shillong ka kubor ban puli di kasani jana kimat bakongsan jong ka kubor. Bansma iba brolding nongsi jika ka menteri sarkar ka Meghalaya bat la pendap ikasuki menteri ka basa athli ka wei hak sarkar ukon rat sangma. Yakindo menteri ka tenat information jong ka Bangladesh ya ulat ka Meghalaya na kebentaban penklan ya gijing yedai pedengki arri. Rakhir kabalang Unitarian ya kelengkuk sengiap kebesis pak lai puar jo unong seng kabalang hak than jte lam mingi uhajam kisor sing. Bat klat no MLA berim kanong po constituency uba Constantine Lingdo. Ki khubor ki babnya. Meghalaya MLA nagaseng United Democratic Party ubala syajit RCN ku menong nikman syakador bartauan ke Meghalaya uba H brolding nongsi ulabam smahin nin kesengi ku menteri hak sarkar Meghalaya bayalam do konrat ke sangma hak jingelang kabala long haraj bhavan Shillong. Ya uba nongsi uba mikmat ya kamau that Raishan Assembly Constituency lapan bam smai ka menteri sarkar da ulat ka Meghalaya utathaga tharoy hak jingiron katlang menteri rang ba konrat ki sangma ulam phang ki ndor ba thawan uba met ba lingdo lambat ki di menteri sarkar da ka jingrung jo uba nongsi ka kunu menteri ka sarkar Meghalaya la pendap ya ka jaka thli ka batang ka wei ka balasa thli da ka jing eno jo uba met ba lingdo ya ka te suki menteri ha ka khatwei tre unai lur bat syajit syaka suki lamphang jo ka yendor ba thawan ha ka khatlai tre unai lur. Kini gede kesin ke benengkong ba unang hikmat na mau that Raishan uni rong ha ka kunu menteri jo ka sarkar jela. Hakawai perkaliang menteri rang ba on bati thamai ya kajing bensyat kam ya ki menteri ke kabinet ke jong menteri ke tenat information jong ke Bangladesh Dr. Hassan Mahmud ulai kendu ya ulat ke Meghalaya Raj Bhavan ning ke sini ha kajing wan jungok ke ba arsi ke jong ke jela da kajing temu ban penklan ni kajing yedai pen kini ki atli ki ri ki bemarkam kata ke India ba ke Bangladesh Dr. Mahmud ulai kentu ngan ong biang ikatu Dr. Mahmud ula kentiu bat ai ki jingero na kaliang ke sarkar Bangladesh ye ki perlok jong kari Bangladesh bat ru ya ke benta jong ke Meghalaya ha ke jing ki lat lut jong ke tekari ha ki post nam balalit nyo uni menteri ula pentip baka Bangladesh ka kwa ban shin ye ki sin jam ha ke jing ye day bat kari India bat ula terwa ban penlong ya ke Bangladesh Film Festival ha ke nong bat Shillong kum kerensan ban ye samar kiliang ye ki jing tim halor ki deiti tenrai bat kilarti ha pedeng kini ki arri Dr. Mahmud ula ongru baka sarkar Bangladesh ke pemerintah kalabu jing terwa halor ki babun ki sin jam ban kenti ki kam khayi bat ye samar kiliang ye ki jing tip ya ki lariti bat ke jing penyeso lentiral ha pedeng ke Meghalaya bat ka Dhaka menteri dari jong sarkar India Rajnath Singh ula aji menjur halor ke sinjam ban tho ye ke history ne ki khana pateng halor ki jaka khaput jong kari India menteri dari ula penlong jingelang bat kiri sampang jong ke Indian Council of Historical Research ki he nong penyak na ka Nehru Memorial Museum bat library na ka Directorate General of Archives bat na ki tenat kor barri ki kambari bat ya dari jong sarkar India kakam ka kentup ya bun ki benta ki bede bat uput usam ki ba kentup ya ka jingring dor ya uput ka benta jong ki sipai ya dari ka benta jong ki nong song ha ki jaka khaput da ka ba kentup ya ka tenrai ka lariti ki deiti tenrai ka emlang saklang bat ka kamai kaji jong ki ha ka jing em ko baman ka sengi Rajnath Singh ula banjur halo ke jingdan kam jong ke jingbu jing tho ya ke history ki pot jong kari khnang ban la sngthu khamba ya la uput usam ha pedeng ki pat ba nong song bat kham tam na ke benta ki he sarkar Komisi benta na ke jing rakhi ya ka Rashtriya Poshan Ma ka belong ke jingtmu bante lakam ya ke jingduna ya ka bam ko betemet ka bakathong jong ke sarkar India kalong ban kunjo pura kat haus nem arhajar akuar ka district task force BBBP kala penlong ya ka Poshan Ma arhajar khat khandai mela ha Indo Stadium jo ka NSCA ha ka snong kedat Hariboi district
ka Deputy Commissioner jong Ribhoi District ikong RM Kurba ila play ya kani ka portion ma mela ha ka jingelang ka isong kun ha ka balay dan rangkat usiem ka himak hat arlengdo nong po ilaka humusumbut kong san nalur ki khna school nek school pa pher ha kani ka mela lawani dan rangkat ru da ki pat nong rem I Additional Deputy Commissioner jong Ribhoi ED Power Medical and Health Officer jong Ribhoi Dr. M. Mauri lambat kibe ka jingtmu bala penlong ye kini jing rakhi kalong bat penpriang ye ka kubor jong ka jingbam ka batemet sabaro ki gendong construct jong kari India ye ka portion ma mela la penlong ru ha Southwest Gar Hills District kani ka kubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong ka balang mani weiblay kata ka balang Unitarian Juwai hanin kasi kala rakhi ya kalungku sngiyap ka basis pa lai puar jong unong seng ya ka balang Unitarian hakathan dalam mingi jong kari u hajam kisor seng lingdo nong bri haki kerpam jong yimani Unitarian Juwai kum kada ka jingle buram kirang ba balang lembat ki pa ringet jong ka balang kila libu sentiu hakmat udur mot jong hajam kisor sing bat kila penher ya kalama jong ka balang Unitarian da ikong menlang pakma UMLA barim jong kanong po constituency ba Constantine lingdo la klat no na kani ka pertain nin kasi hadin ka jingpang ka balapat ya ula ka tuka ni por bat ula sa sungar ha civil hospital Shillong laban pen kenau ba Constantine lindo ula sa jit ko MLA kanong po constituency house nam khat khandai spa khandai pulai da ka ba penrem ye menteri rang ba barim ka jela u ba ru isuki MLA jong kanong po u ba di lapang kat kum gajing thu jong men jong u Dr. Fabian lindo ula ong ba Constantine ula yo dan chen ye gajing pang sini bat ka sahyau bat ula sa sumar ha civil hospital Shillong hadu bula klan no nin kasngi so Dr. Fabian la pengtip ru ba gajing let on tap dan buram bat gajing let niam ka bakhat du yo ba Constantine on penlong ha ka arpotrik unai lur ha ka por shibiji siteng no phai sni bat on tap ha ulung jing tap jong ka balang Catholic lu mau ba Shillong ha Arunachal Pradesh u he sipai sun u Air Officer Commanding in Chief jong ka Eastern Air Command u Air Marshal R.D. Mathur lambat u General Officer Commanding in Chief jong ka Eastern Command kila pli ye ka jing pentre kam ye ka jaka hiar ling sun ka bala penthamai ha Vijayanagar Advanced Landing Ground ALG ha Changlang District nin kasngi daga ni la pen klan biang ye ka jing peneso ha kalit kawan na ka benta ki sipai yada ha ka ni kisnong rit ka badan ha ka benta du phangni ni jong kari India Kajing pelak kubur nak ketenat ia dari ke itu, bakajing maramat, bakajing sinapan bahaya ke jaka hiar lingsun, hakas nong Vijayanagar, kalong ke besitam sibun. Nakadaw ba om dan surok, kabanya sno, bat ketika senong, bat ikimar ki badan kambaro, lahap banket tang dak lingsun helikopter. Kani ki ALG kan yarap ha ki jing trikam, ha ki jaka kapun. Bat ka Myanmar, bat kan pensuk lu ya ki kam yadari jom ki sipai Indian Army bat Air Force. Ulat ka Arunachal Pradesh u Brigadier Dr. B.D. Mishra bala syongthat ula ong ba ka sarkar India kan ong shimi kini winigisin jam ki ban kata ka jingbit jingbiang jom ki pat ka than stilam ni haba kang tat helor ka jing perkhat antat jom ki pat ba ha ka bede ba ka articleize pa nyupuwe each but ka Bengal Frontier Regulation kat plus pa ni pulai ka bakam thup ka NLM permit system jong ka Arunachal Pradesh Nagaland bat Mizoram ulat ulakam bakathang stilam ni ka yo purai ka jing pai kmat jong sarkar pedeng ha ka bede ba ka bit ka biang jugi pat nong song snong ha ka ba ka jilla Arunachal Pradesh kalong ka jilla ka ba yo ka jing rap ka bakerpang ka office u superintendent jong katnat pulit Ribhoi district la penlong ya ka program pentip ba hlo ka jing sni jong drugs ka bala kata ik imlang salang haba ajin kren ka jing lang u additional SP jong ka Ribhoi la ong ba knang ban ya dana ka jing sapyang jong drugs ha ka imlang salang ki pat ba ki de ben wan shakmat ban ajin tip cheki pulit haba ki tip hlo ka jing di u drugs ha ka district ha ka ni ka program lai kren ru hlo ka jing sni ka imlang salang ki ba mi na ka jing shong ha kna ba hlo ka jing pendan kambakla ya ke social media. Kat tu kini ke kubur kelakut kebelawan sepina ke All India Radio Shillong.